Halo perlok borok, yo free live GB ka free data. Kublai pi borok ki perlok ki bas kotenat ban ngap ki video ki bang batai pi man kapor hagane ka YouTube channel. Tehang ne nga suka ban ai jimut bat pasat jimut ipi ki perlok ki bom pat nang dan ki balanang ru kumjo. Yo lo se ki balanang ru ki suak kum bom pat nang. Wat nam share kum kini nga kerpat jore pi namar kane kala ban ta kala ban penjot ya kiwei ki paradok prasnam jungi ki khasi kala ban kata ya kiwei ki perlok ki bom nang ki perlok ki bom tip ya ka ke badon kane ka website lane ka ke badon selendet jong kini lada kile ya kini lada ki pendap kini ki mobile number lane ki pendap ki password lane ki pendap ki OTP kum terter di wadam share ya kane ka kerpat jore pi ki perlok lada phila nang lane himpat nang ru pin sasai ya kane ka jing keren jonga hakane ka video namar kane subu nuksa hakapor kum uwei perlok balik ka game habat ta uwei perlok kan ai ka jing mut uta uwei perlok utip bakane ka website kalong bathok ushet kelai lo perlok long kumba ushet kelai perlok u share ya kane sha uwei pat u perlok ubajan jong u khnang ba ka tu ka account jong u kan jano ne kan duno tu perlok hakajing penbet hakajing ong ju wanyo diamond u klik ya kata link bat u tho ya u number phone kat kum gajing pan hang tu u tho ya number phone u password te kitu ki briu ki basna ya kine ki website dan kine ki link bani free ya kita nuksa hang neru kayo free live hojibi re lada phile ya kane kam don jikta kane mo kam don jikta ya phin re kakta pat ya ka por jong phi khndet ka subam ya ka por jong phi khndet kasi pelut kaya ke por pin re phim nom yo AA te kumta nga trai phila asngoto wadam share kini namar kane kakta ya kiwei ki perlok jong phi lada phila nang ru so bha share ya kane sha kiwei ki perlok jong phi ki bom panang itu ki perlok ki balai asngowi kane nang ni skmat nga kerpa phi wadam share kim kine ki fake news lada kidon ki khubor ki basisha ki khubor like kam ki post ki balai kam hapo ka jela lan hakino kino ki kam ki ba phibu private ti phila ban share ken henry wadam share kum kini namar kini kala ban kata ya ki perlok ki jungi ki bom pat na ti kene ke jingkren ke jong ka basai ki briu ki snai kini tang ban penbe ye phi tang ba kinyo aka ki ba phi pidon ha ka phone jong phi pidon aka de na kene ki perlok babon ki perlok ki ong yang ba ka account jong kelas 1 namar balai ki don ru ki ba dohoi don ru ki ba satu ki bai ki perlok jong phi leng ba ka jing share jong phi leng ba ka jing boitu jong tu briu ndai don pat ki ba yo ban jot hakum kini ki website le kini ki link thok te kum tang kar pa de phi banom le ye kum kini namar kane kito kinong sna ki layo ilut ya ue ba phi tho ya ka e ba phi tho ang tu kat ka jing pang jong kat ka jing pan jong ki la da ki pan ban tho in mobile number phi tho in mobile number lada ki pan ban tho password phi tho password te na kata ka daw ka try phila so tho tingin ko nu pa de phi hakawe pat ka video